Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Ha ubnai June ne July arhajar arpsau on pen ipat ba no ya ka film linkar habiju cinema hall. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Ka KSU Southwest Khas Hills District ringkar ka KSU Maugerwat Circle. Kala say madan ka RTI ya ka jersey thungkam thungjam sop hapok tanat ka kot kya ha Southwest Khas Hills District katana do ki sub center ki PHC ki CHC lemba ka civil hospital Maugerwan ha ka balalap baki don hadu chispa khat artali ki post bala shuthung klem da penbana pat ba advertisement bar klem da khod interview Habakran hakinong tho khubor menta kasngi president ka KSU Southwest Khas Hills District usamla forward man nongrem ulay thu bakat kum ka jingtip ling ba ka RTI balayo na po ka office DHS Shillong bat office DMHO Maugerwan kidon hadu san phuwi tali ki officiating post san south tali ki casual post but new tali ki non sanctioned post ha ki jaka sumar ba pher hapo ka Southwest Khas Hills District ha ga ba katnat ka kot ka khya kla shuthung sop klem da pen bina pat ba par klem da khod interview kabalakta hadu kata ya ka hok jong ki samla wat kam wat jam bala nang la start hapo ka district usamla forward man lo ong bana kalyang jong ka seng ka penram jori kani ka jingle jong ka tanat ka kot ka khya da ga ba thung kam klem da boat ya ki kendon pat shan ka KSU kan sa ujori kani da ga jing tho ha ki bor ba dei pet ban dawa ba ka tanat ka kot ka khya kani ban penbet ma dor ya kani da ka ba weng ya kini ki post bat ban pen bana pat ba ling ba ki advertisement to ka jingwan khmat juni nagaland jong ka KSU Maugerwat Circle berka kenju KSU Southwest Khas Hills District kolong mabedai berka jersey jong ka tungkam tungjam hapo jong ka tanat hat lane tanat ko kya jong ka Southwest Khas Hills District ka bakan thup no do civil hospital na ta ki officing post hagi post ba pher bar hagi office ba pher ki bedai hapo jong ka tanat jong ko kya jong ka Southwest Khas Hills District te haga jinglap jungi ka seng lemba ka RTI ke ba ni labo hapo jong ka office director of health services jong ka Sukar Megalea berkunjung hapo jong ka office di mechu ni lalap ba kadon ka jersey tunggam tungjam kaptam haka hospital sispa jingtia te kabakum ka RTI ke bangi le ba bangi layo jingtep na ka tanat jong ka office DHS berkunjung di mechu nilalap ba kidon hadu sab kadai tali tangki pos hapo jong civil hospital ki ba kantup na do ka pos operator receptionist LDA ki wat assistant ki sweeper com cleaner bar ki ki pos sab kadai tali ki pos ki long ba ya ki bala thum na do snap arda rapuar ki don bala thum snap arda pulai ra ya kini ki pos casual ki ba nakalian jong ka office jong director kala thum kilale klam da plaja ka advertisement lane klam da khot ya ka interview ban thung nang ta ban khot di samla ban thap ban thuk chaswa ban thung ha kini ki pos ba pher hapo jong ka sispa jingthia te naklang juni ba de ba kani ka bantang i so kya sibon ban i so tram jore ki bo sarkar ya kani kam ban ong ban thung na ka ponging yu no tre tingi la pasang re kendo jingsha re ki om sung thung temporary mi thung casual re ai ka bangi dan ban ong kolong pa bro itip bakadon ka Megalea regular casual workers scheme jong ka snap sejar kana spa kana penrio hapat ha kakum kani scheme kolong ba ka batai balada casual worker ula sa thong kum bas posnam un yo ekta ka status kum uta regular casual worker bandau la yo ekta ka status regular casual worker kumot ba anam la su ban tamki yaki kata ka wai ka ba ar kolong ba raja kilat post kini ki level 1 na ki grade D post kolong ba 100% na ki casual na kita ki regular casual worker kilam sa thum ka post te kani kalong ka ba nakala ni nomla ban deng namar ba la dai ba ki thum casual na ki thum contractual no ru at least la da ki khot ka tasman kata la se kan compare berkata la se kan wara ka jungkun jong ki samla tungkam tungjam hapo jong ka district ki ba ko wai re kani ka jingle ka pen i ba kadon ka salandat but let's say kam kadon ka jeng temu ban penantoy yanora no la kalong polisian la kalong ya ki officer ki ba pher but omtang hapo jeng ki omtang hapo jeng kani ka spa jing thia bagla thum casual rengi lab ki donru ki casual ki bal ki post casual ya ke bal thum kan harassment kan interview hapo office di MSO nata ha ki PC ki ba pher
ki health center ki badan hapo jong sarwas silshek bat kunjuru haka habede bat hapo jong ka national health mission yakini mo bladangi kailang tangki kaushal pos hapo jong ki dia ka civil hospital nang ta hapo office di MSU haki health center nata haki PC ki CC papero badan district bat kunjuru hapo ka national health mission kolomba ki casual post ki don nadu san sautli lane san saungot ki bro ki susha tong kum ki casual hapo jong ka health department kata ka dei ka wei ka banta ka ba ni ko pancai be ka jing thong ki san saungot ki ka ban kum ki nong tre po jong ka health department pa jing thia ki wei ki office jong ka health department nang da ki don sa ki wei pat ki post per kata ka long ba ni lab ba ka RTI ka bang labu na lor kini crucial post ki don sa ko basan poet li ki post ya ki bala shutum offset nadu ki snem arjar kat pra jar pulai ki don ki bala thong nadu snem ar khat sauru bat kani ka jing tu offset ka ja umdai tang apo ma korwat sa ichi ka ja ki PC ba per kompo ki rantong PC ki ma thok pra PC ki rankor PC ki konjai PC ki wa kaji PC berkenta karter but kajing kali ke bang kwa ban bu bolong ba haba ong ki haba don kini ki officiating post lani haba don kita ki post bala ban thung officiate kapan i ba kala don ka sanction post ba haba don sanction post pat kasem jing yu ya ka help permanent ba haja ka bakan thung regular ban thung permanent no yanu no da ka ba ki advertise no hari ki thung kala da ki officiating post berkespane da ki snam ban dan sa apo kumki ba shutrai officiate te kani kalong kai ka ba nakalang jungi ni so ban ni so param jor kum kasang ban ka pagi hiru hak partai ba ka dan ka jersey tung kam tung jam hapo jong ka sarwas sir seng nata nalor ki casual nalor ki officiating post ki dan sa ki kini ki absus ki bagi orang lani kita ki non sanction post ya ki bala thong hapo jong kini ki urban health and wellness center berkunjung ru ki don ru ki ba thong hapo ka 10 bedded ayush hospital ti hajing sha kat kum ga RTI ki bang lap kolong ba hajing sha kini ki non sanction post ki ba hoj hajing sha so thu ba kini ki non sanction post kolong ba don kam ban renew man ka snam banyo ka approval na sarkar mar snam rai kabalango perkolong balai bala syuthong yang rengut kini brew kum kita ki multi purpose workers but way kum ayush helper hapo jong ka morkwat civil hospital claim da conduct yang ka interview lani claim da apply ka advertisement de ladangi kailang ya baro ki post kata kalong nadu ki post ki basha tum official nadu ki post ki basha tum casual haki hapo civil hospital haki PC ki CC ki paper ki badan ha district bat kunju ru apo ka NSM nata hapo jong kini ki urban health and wellness center bar hapo ka kani ka civil hospital nang take ayush kolong ba kala apo jan sispa ka arteli ki post de kandai ka kam kai bonong ba sispa ka arteli ki post la su tap claim da pernah ba claim dapat penting ba bat claim da kondok ya kata ka interview ka bonora ka jinghon jong samla tap kam tap jam hapo jong ka district ki bakoi ngidan subun ki samla tap ki balak biang ke keran pule ngidan subun ki samla ki banalor bu ki biang keran pule harai ki kimyo ya kakam ka jam ka biang bat nalor bu kimyo ka kam jam ka biang ki du no penbangsaban ya simbatala ne banyo ban apio ki interview ka per te hakajing sha ka sarkar la ka de ki officiate la ka de casual post la ka de ki no ki non sanction post ya ki ba don kam approve man kasnam ru at least nakala jo sarkar kala day ban da apply di advertisement kala day ban da khot da interview kenang bagi samla ki balak biang kakaran pule bagi ba ki bom padan ya ki bom pad ki samla ki bom padan kam don jam ki nyo ya kalat ban appear ki interview ban tap ki post ba compare yo mano compare du mano rai ba la le kam ta kalong bagi samla ki bade hop ban yo kam yo jam kinyo ban rong hakini ki post ki paper te kani kalong ka ba nakalang kasang hoy ni layo jingtip nagi bun babreu ki balaong ini bagi don ki bakum kita ki ai harai haswa berle kita ki poro musa kalong mi kwa ban wat soy ki jingtip ki babnya bat ndang lale na kerti ai ni lapsha
ba kidan san sau teligi pos ki bala syutung kum casual san poi teligi pos ki ba syutung kum officiate nata kidan sa kum banyau teligi ba syutung kini ki man sanction post lane ki outsource ki bagi om but claim da advertise lane claim da kot interview de nak lang kasen habade kane ni sawan peramjur ki bos sarkar ni peramjur ya kane ka jing thong ka thongkam thongjam ka ba thong na kaponging claim da yak ya ka selection process ba biang kanda boot ya kita ke selection procedure ki ba day ban boot na habade ba tungkam tungjam ni peramjur ba naglang niru ngin sabu gijing tho ngin song complain ki bor ki ba day pet ba day ban pembaj ya kini ki baro ya ki sispa kan arteli ki post day ban pensai ba balai sule kumni barakaju oporu day ban wengi kita ki post ban khot ka advertisement khnang ba ki samla thapkam thapjam ka district kin yorong ban ni kenturu ya ki samla thapkam thapjam juga district ba habadon kini ki jingle siliang kemat habadon ka jersi jong tungkam tungjam habadon kinu ki benta ki balale nakamta kakam asap ne kakam bamsap pada tungkam tungjam ini kentu samla ki de bang long ki blokloi ban mi sekmat ban keren ki sya bat nakaleng ka sengru ngini adon baki haginu nu benta kenang ba ngilak ban weng ya kani ka bamsap ka bangpong lane kani ka jersi habide ka tukam tunjang untang hapo ka health department re ki wi department ki bodo an hapo ka service sales